Kidakot ka Trained Nurses Association of India jong ka Bethany Hospital Outreach nongpo hakasin sa jan jong ka tayo balala kilakin mau burom ya kalin khusi kha ba arspa jong ka Florence Nightingale ka balalen lade ban shakri bat ban ajing sumar ya kishipai haka portma bat haka baya hapru bat ka jing pinpana ka World Health Organization ya kasnem arhajar arpau kum kasnem jong ki nas bat kinuyaram haka por ba khakalung yakane ka jingkan mau buram ya kasi kha jong ka Florence Nightingale lasdang da ka jing thang ya ka sharak daw Dr. CM Pochna ubala shakhot kum mukongsan bat pen bot pat da ka jing thang ya ki mombati da ki nas ki batrai hakani ka hospital habakran hakani ka si na kalyang Dr. CM Pochna ulong bakinas kede ki breu ki badon ke jingkit kli bat ka kamram ke bakraw na ka benta ke imlang sa alang ban pen im bat ban sumari ki babun ki min sim breu ki badon kam ke jingarap ha ka be dei bat ka kot ka kya u Dr. Pochna ula kren ru halo ke jing im bat ke jing ya nanti jong ka Florence Nightingale ka balalan ladi bat pelat im ye ki babun ki min sim breu na ke jing yam bat ke jing ja basusi ulo ongru bak Florence Nightingale kadai ka brio ka bapau ha ka perthai ha ka jing IT med bat min sim ban shakri na ka benta ka imlang ka salang bat kadai ru ka brio ka balayo shibon ki khusnam alo ka jing trai shitam bat ki kam ki bakalale ban ai ka jing sumar ha ka Crimean War Hadian kani ke jingkan mau buram kinas jong ke Bethany Hospital Outreach nongpo gila shimru ya ke jing bam smai ban ai ke jing shakri ke bab hatam na ke benta ki patba ke badan kam ke jing arab hakapang ke shitam I will do all in my power to maintain and elevate the standard of my profession and will hold in confidence all personal matters committed to my keeping.